hakini ki khendiat sngila ngayu I hakilat pathai khobor ba kadon ka jing kan tho yengi ki MDC ka ba ngitieng ban penlong ya ka ne ka MDC election but ngidang beteng shushu man penjalan ya kini ka samoi trekam ka jongi sandru banai tenre ka jing shisha ka long ba omde ka bangiting henre ka de hadien ka ba katu kan ni tili ki constituency ki balawan ban pensngau habaya de but ka jing yar ka jong ka ki constituency ki jong ki but ban kampen rit no ban delimit no ye ki constituency te hadien ka jing ya pej banya lingba ka department jong ka DCA but hadien bu ulat ulai ka jing menjur ya ka delimitation committee ka bakan bishar banya ha ban phia ai kini ki constituency te de halor kini ki daw ka ba sawan ka jing penjalan ya ka MDC election te but nakaliang ka jongi ki MDC ru ni pediang ya kata namar bangiru ni don ni ka jing sokhia baki don ka tu kan ni teli ki constituency ki bayar hado kata-kata but kala julon ka jing o jing nam ki pai ba but kum ju ru na ki MDC concern ki ba de kmi ki constituency ba kam ya hap sho kata ka jing yo kam tam ki scheme ban pet ya ka jing mentoi ka jong pai ba kama ki don ki constituency ki barib ki yo kum ju but ki constituency ki ba yar ba ki constituency ki jong ki te de halor kini ki daw ka ba na kaliang ka jong ka DCA department ka sarai ban penjalan ya kani ka election ka bala de ban de diu how new arpo lai mo te but nakaliang ka jong aru ngakwa banong hangni ba kam de ka jing sheptieng but undan iweru MDC ki sitting MDC is ki pamenta banong ba ngin sheptieng malingin sheptieng baro santali kisnam kani ka term ka jongi nilatre ngatharai ki babun balang ki yoi banaru ka isi ka jong iba titas khan bela mengi tu kapor kumusi yam badhadu menta iba pinya sing sem kumusi yam jongi ni treshtam ngatharai ki babun balang hiru ngatharai ki nummat la te ya kani namar ki babun ki bil ki ba kongsan ki bangilala ban pa sapo ka house ka jongi panila yo ru ka sen no governor ikum kalan bil kadi ka way ni ki way ki bil ki bala pending di ki pau snap ndai menta pa de nila yo e ka jing menjur no ulan kani ka long ka bakong san ba ka lan bil pe ye ka building bylaws kani ru nila yo e ka jing menjur no ulan pin pai shaka amendment bill jong ka market ru ka balong ka bakong san ba na banta ki nong rap tham tam ka ban pen no ban pen sok ye ki nong rap kani ru nilayo ya ka jing menjur te balingin tieng ya kata ka election handre ka way ka de ba ni happen pediang haba kawan kum kata ka jing karpan te ki proposal ki bandil limit ya ki constituency tingi ya ka jing start jong ka DCA department but ngangai scam ba ka DCA department kan pen kaloi no ban pelong no ya ki election hadien ba nilayo ya ka report ka bapura na ka delimitation committee ni ap ya kata ka report namar mla ba no man delimit ya ki constituency tang pedeng le si shibanai armanai kam ka pasok te ngangai scam ba upai ba unum sha ya lambakla but ngangai scam ba upai ba ru unshania hi ngi ki MDC halor ki kam ki bangi ngi latre nakaliang ka jonga shimen kum ke MDC jong ka Nongshken constituency lara ka wan no shibit damiat ya ka election ru ngam sheptieng balingan sheptieng ya kata ka election namar ka election ka shong hau pai ba te kam shong hakitu ki bangin ya kun persha ubai kun persha udai tang mo ki contender ki jongi but ki bangin ya ban ya kun persha re ha khadu hi te du pai ba so ban bishari ngi ngali na kaliang jonga shimet hi tanga snow ban ong ba
ngam sheptieng pi kani ka election amar banga suthu baka kamram kala jong ka jonga ka banga ngala tre na banta upai ba kham tam jong ka Nongshken constituency but na banta hi ka jai ban riu ngala banda be ka kamram ka jonga ngam sa ram shu bat no ru mangoy pi la kawan o shibit dami ru kam lele kam ngam so phere kata ban nganget scam ba ki we ki para MDC ki jonga ro ki hangni ki colleagues ki jonga ro ki sham kom jo ki ro ki atre shitom hala ibor iba le sikiru kila bantre na bataki constituency ki ba pher jonki dia na kaliang ka jonga kermen hi ba shan ka election kan sawan no hi ban nganget scam hi ba upai ba hi umde ubabiel upai ba ubastan bat ngi ro ngim dei kita ki nomi khmat ki banong ban chuya putturoi chani satai ban chuya li halan re ngi le da kakam bat hanga hi tanga ngo ka kren kam jam ka kam bani ka ktien tanga ngai scam hi ba na Nongshken le kham tam hi ru mo ba ngan job be hi bu pat ba dong don kam te nga but tang yang ngai ki MDC ki jongi ru hang ni bar khaj upai ba dong don kam bangin dang yai beteng ya ka kam ka jongi ka bangin kham ban bah shu ki kam nambar ngas ngo banong ba le se hang ni ba yo le se ki ba ki sha ya lambak la banong banwan ra e ka jingkal la saka e pat ka jingkal la bangin wan ra apo disi council ni la wan ra e ki jingkal la ni la le bon ki hang ni apo disi council te ngangit scam apo pai ba un shania hi ngi undang ai ka jingkal shan ka barat ba but undang ai hiru ya ka jingjop ka badan buram ha ka ni ka election ka bansawan shan te na kalian ka jonga ako aban ai kuble kerpang niki MP jongi barar kun mana po Shillong seat pada po Tura seat yai Dr. Ricky Sengkon bat kum juru yai saling sama kibala dep job ya kani ka MP election bat ngaru nga buram ya ka mandate ka jong pai ba ka bakila jid ikini arngut ki MP ki jongi nakalian ka jonga kit pocket yang ikini para arngut bakin trish tom na banta ka jala ka jongi bat kham tam na banta bakin la ban ries ki issue ka ba ka jaj ban riu ka jongi ka khami lenti bat ka up khami lenti ka ba kita ki issues ki ba ni ru ni khami lenti ban urlong bat ngange ba ha kani ka kenti ba nakalian ki jong ki MP ki jongi para arngut kin la ban trish tom bat ban ries ki issue ki jongi hang te po parliament bat kham tam e na banta ka ba ka miat ka jong upai ba jong kani ka state ka jongi para koi